chua jong ka spas nam ka khat sao don tang ke jing ruanyam le ne ki sacred music ki bala ruai na ka banta ke jing mane bat jing pendon burom yau blai om don da ki wei pat ki ja jing ruai hanre ha ka spas nam ka khat sao bat ter ki jing ruai perthei le ne kita ki secular music kilas dang ban mi ha Greece ha Egypt bat ha kiri Europe kisem bat ki mahadei jong ki ne kiri ki bahagi to ki por ki shait penslur banchna ki jingruai nagabanta jongki bat ki hima jongki kumta ki norwai hagi to ki por ki thau ki jingruai idri bat ki weide ki jingruai ki ba ai jinghikai babaha ha ki imlang salang hagi snem ki bakat pra karkandai arpo bat arpuai ki mi isa ki jingruai classical ki jingruai romantic country rock and roll metal jazz ki jingruai pop ki jingruai hip hop but R&B hagas pasnem ke ba arpo ki lami chi bun ki norway ki ba kampau kum hagas nem karkandai spa san pulai u Elvis Presley karkandai spa Enrico The Beatles karkandai Rusau Michael Jackson karkandai Ripusan ki Scorpion karkandai Ripopra Black Sabbath karkandai Nyopolai Pink Floyd karkandai Nyoposan Iron Maiden karkandai Nyopandai AC/DC karkandai Nyopandai Madonna karkandai Prabhupada Eminem karkandai Prabhupada Tupac karkandai kandai pulai Whitney Houston karkandai kandai punyo ke Beyonce berkumta ter ki jingruai ki kella nagapor syakapor bat ki kta ya ka jingmut ciperkhat batru ya ka mensem ki nongsngap daki rukom ki beper don ki briu ki bakren serong ki baong baki klem syakta ha ki jingruai ki baki sngap namar baki chu sngap tang ban pelut kai ya kapor le ne ban time pass baki klem pela jingbut hiru ya ki kenten jingruai ki ong hasngap don kane ka wei ka jingwat nia le ne kata ka study ha usnem che jar kandai spa prapo ar daki arngut ki psychologist udonowan bat rosister kile ya kane ka study jongki ha ka wei ka dukan he hapo New York City ha Amerika ka thong jong ki ne ki arngut ka long ban pet hato don ne em ka jingta ya ka jinglong jong ki nong thet jing thet habatem da ki jingtem ne kita ki background music ki instrumental music hapo ka dukan kitem arjat ki jingtem ka wei ka bakham jai bat ka wei pat ka bakham step Kerizol bagi yo nakane ke eksperimen ke long ke baphala bha namar habaki tem da ke jingtem ke bajai ki nong thet ki kham pelut bun ka por hapo dukan badru ki pelut kham bun ke pisa ban thet jing thet ka bakot hadu laipo persen ka jingye pher habatem da ke jingtem ki bakham jai bat habatem da ke jingtem ki bakham step kane ka study jongki kapan i baki briu ki shakta ha ki jingtem ne ki jingruai ki berung lengba ki skor jongki watlada kimpel le jingmut ya kita ke jingtem haden balayo sneu ya kan e phila ban su thu no balai kitem jingtem ki bajai hapo restoran lane ha cafe lane ha library lane ha ki hotel kalong ka jing shisha baki jingruai ki kta ya ka jingmut ciperkhat ka jing sneu ka jinglong jingman badru ya ka jinglong mensem jongki nong snap lakade ka jingkta ka babaha ne ka basneu kata ka song ki bakumno ka jingruai gi snap namar kata ni day ban long ki ba husiar ni ban long ki bastak ban jit ki bakumno ka jingruai ni ban snap lada pipdiang ni pimpdiang ki jingruai te ki kta ya jingmut ciperkhat ka jing sneu ka jinglong jingman badru ya ka jinglong mensem jongpi usoitan utip ya ka bor jong ki jingruai ban kta ya ki breu ula long unong elam ruai man bau dangdon habone haden ka jing hapno jong usoitan uyele ka bala ban penhap ya ki breu ha ki jingriam jong lene ha kita ki agenda jong ulong ukpa jong ki balamde uwap ki buik ki lenti bat uyat sharum chaneng ba unyo ngui teli ya ki breu ban penjot bat ban penyap ya ki mensem jongki balong ba ki jingruai perthei kamtam ki jingruai metal ki jingruai rock and roll jazz hip hop bat ki jingruai pop
ula la shisha ban le ya kata thong jong u ban tu ban penjot ban penyap ya ki mensem briu ki bakordo lengba ki jing roi perthei u soitan upen priang ya ki jing hikai jong u ki belong percha ya ki jing hikai ka kten ublei kum ka jinglong ya le percha ka jingbom kong u ka jing grand snew ka jing sarong ka jing auria ka jing le si le sang ka jing ti buait ka jing perkhat tang ya lade bat ki jing le kat kum kamon lade u soitan utmu bat u yale ban penjengai ya ki briu na ublei u ba shisha namar balada ki briu ki long ki bala jengai na ublei kan long ka besuk ya u soitan ban tamlang ya ki cha ka jing senchar jong rat klau lane uta u antichrist u ban sami perthei hakisngi ki bakhadu umrat klau ulong u briu jong u soitan u ban senchar ya kane ka perthei baro ka wei newsnam hachiteng kita ki newsnam kata laisnam chiteng unyeng haga temple ke balai ha Jerusalem bat un kam yalade ba udai ublei bat un penbor ya ki briu baro ban maneyo kane kadai ka agenda lane ka plan jong soitan ka secular music industry kadai ka wei na ki atiar ki ba pendon kam bantan bat ban riem ya ki babun balang syakane ka agenda jong u kabalong ka agenda ban penjot ya ki mensem briu ki bakordo yonis chipeu lenong de khot bachpo u soitan uwan bantu ban penyap bat ban penjot de wei Petros san kelnong de khot bapra to pin le adka to pin yasharai naba uta unong yale jong phi u ba u soitan kum u sing bakarhu u yai keleng udah wat kenang ya unu ru ba un yong ngoi teli namar kene ka daw ka pelong yang i ban kren chepang kene balada long ka mon ublei ngin sapani ki video hakine kita yo ki ban dangwan ban expose lene ban penpau perthei ya ki kam jong soitan lomba ki jing roi perthei kam tam ki jing roi rock and roll ki jazz ki pop bat ki hip hop cipun ki nong roi perthei lene kita ki artis ki bapau nam ki belong ki agent lene ki puppet jong soitan kum u Elvis Presley, the Beatles, ki AC/DC, ki Black Sabbath, ki Led Zeppelin, ki Eagles, Iron Maiden, Marilyn Manson, Madonna, Beyonce, Kesha, Taylor Swift, Katy Perry, Ariana Grande, Rihanna, Eminem, Pink, Miley Cyrus, Demi Lovato, Jay-Z, Sam Smith, bat kumta terter. Yin penshisha yakanei haki video ki bandangwan.